ka jing dan ka jing sngo thu bakla dan ka jing bakla namar bakla dan ka jing yat lat bat ka medical ethics lani ka rukom trekam hakaliang ka jing sumar ka medical superintendent jong ka civil hospital mau kerwan ka Dr. Marin Shah Lingdo haka santari kuno pra arja arpusau kalapan map nagi bahyeng sam jong iwe hybrid kentai ibadang san snam karta halor ka jing sapriang jong ka video jong i ka baki doktor jong ka ka hospital kidang sei ki ksan nakangap jong i ka balap ut habakran sekilat pathai kubor ke Dr. Lingdo kalaong bayai tai hybrid lawan ban penkit daki kmi ki kpa ha civil hospital mau kurwan haka artare uno pra arja arpusau barhadian chisngi bakila sumare i kata haka laitere kila pha noi i shalaumali hospital shillong namar baka jingmong haka ngap kalajur haka be dai baga jing ring ya kete ka durki ka Dr. Marin Shah Lingdo kalai thu baya kete ka video la ring hi dagi staff jong ka civil hospital haka por baki dang sumar yai tai hybrid bar kalai thu ru bak jing ring ya kete ka durki ka longkum shibanta ban bo ya ka record halor ka jing sapriang jong kete ka durki ka Dr. Marin Shah Lingdo kalai thu baka dai haka por baki ya share para doktor bar le si ka jing por kete ka durki kala bandai nangta Kumban Shupen Kenmau Itay Hybrid Iday Nakasnong Mau Bidong Southwest Khasi Hills District But Iday Ikun Jangakong Royal Pantila Kelam Kharai Baruba Overjoy Jirwa But Menta Idon Hapadeng ke Jingsha Sumar Halau Mali Hospital Shillong Halor ketu ke jingja jong kata ka jing pensapriang mo ke jing link jong ketu ke video jong itu i kena iba hakapor Syak Sumar di nga pentip ba haktu video long ba long kamdan ka jing itu batikna ba kaja hai kani ka jingja di nga pentip ba mo kani ka de ka jingja nani ka jing Sumar ka ba hapo haka hospital ka jongi hang hapo mo kurwan civil hospital di ini kena i lawan ra dari bahayeng ki jong i haka artery step kumtu kendai beji hapo emergency jongi bad ba la Sumar la pet ya i dai doktor badan duty ti hapor ba i pet ya ini kena iyo i kata ka jing shitong ka jong i jong kata ka jing mong haka durkmat ka jong i ti ila batno ya ini i kena red ban Sumar da ka bagi pentia admit hapo hospital ka jong i ti umnehi la don ka jing penri ano ya i na ka kamera emergency bat la pen run ya i hapo ko bor ka jong i ka bagi tia ki kalong ki kena ti ya ila sedang ya kani ka jing Sumar da ka ba la ai ki jing ki dawai ban yarap nam ta ka jong i baru jing Sumar bagi sok ki span ka bagi ong ka nile ka dressing na ta ka tu ka jing mong ti ka jing bang ka jong i hi ka dei kata ba ka idon ka jing mong ka barim ha ka durkmat ka jong i ha ka we na ka liang ka ba syakamon empat ba kani ka jing mong ka lalong ka ba rim ka ba kumba lai benai shuwa ba ka ladon ka jing mong empat ba ka klem jam dia kata ka jing klem jam ka jong ka ladon ka jing wat jing Sumar shani shapai bat kam ka ladon puman ka jing shitong ba ka lalong infected ba kani ka jing mong ti pat ka puru syakya dekot met ka ba de hajan jong kata ka jing mong te de halor kata hi kata ka jing pang ka ba i doktor jongiru ila tho e kata da ka ba syai haka case sheet ka jongi ba ka de ka jing pang ka ba long konta bat la admit ya i te la hai ki dawai inject ru ban long ban treat ya kata infection ti i doktor ba de on duty ti i la ai ru ba de ban consult na specialist jongi kenang ba ini ban rai lor ka jing Sumar ka pura ya kani ka jing mong ka jong i ka bala pur jing pang infection ba kani kan long ka jing shitong ka bangila ban Sumar mangi hang ni po hospital ti ila Sumar da ka ba i laweng ya ki knyang ki ba la don halor ka ta ka dak jing mong namar ba hisin ba kala don ka jing pang ka jing mong bala don infection ba kapur ti ka shitlong kumta ba la de ba bala matslem ti kala don ru ka kanja jing put jo ka do ti kani hi kan ka de ka e ka bala ja ba mars le ya kata ka jing Sumar ba ile ya kata ka mu ka jing wen kat ka ba ila na lor re i thu ba ka bamlong ka ban Sumar hamni na mar ba ka de ha ka dukmat
kala bandon ka jing kata ru ya ka ba kam syapo ka bangin la ban pentik na ni hospital jomi te la refer no ya i mar kum tahi ha kan no phai sni jong ka sni ka babut ka ban ha ka lai tarik di kata ka deke kin ka jingja halor kani ka jing sumar ya ini hi kena ibawan hospital ka jomi di katkum ka jing tip ka jonga London pat kani ka jing bin sapriang ya katu ko video bala ring ha ka por ba sumar lani ba le dressing ya ini kena ban bala wen no ya gitu ki kesan ki badon ha ka sni do ka ba long man put na jong ti kum ba kalong ha ka do ka do merat ni dok priu ni dah kadon kajing put di kadon hi kajing dong kesan ban nama baka dia dok mat bala itu bakala long ka bakam jeli bakala kam slim tila refer no ya i ti ya kan tu ko video ngalato kit bah na ki staff but na hi doktor ru iba sumar baru armat ki doktor ki ba sumar i itu iba admit ba di doktor iba sumar ru ha ka por ka ba layo ring ya kan ni ka video tinggal ato kit bah halor kani bat la ru hi ba kan ni ka jing ring ya kan ni ka video kadai na ka tim ka jungi hi ka jing temu jong ka jing ring ya kan ni ka video kadai ar bentah ka wei kadai ba ong ban bu record na ka bentah kan ni ka jing sumari ini kena berkaba ada di pendon kami ka kaji hikai di kadai hi ha kajing rai kajing doktor iba sumar ban om bangin chim ya kani ka video di kadai hi na tim kajing hi baga dan kani kajing ring ya tu ka video di kajing ni pada jong kani kajing pun sapriang ya tu ka video kelen bang ngaruh yo jeng tip ba om de tangham ni po sinong jong ni handre kadai social dong hi ba shabar jong ka state don hi ba hi ya thu ba om ba ki yo ya kan video aga perthai juk menta te kalam kom ta hi te kadai hi na ka jing rai lani ka jing bom perkhat ka jong ka team hi ba ki share ya ka video pade para colleagues te kam don kata ka jing mo ka jing long ban long mindful ya ka privacy lani ya ka hok ka jong ki patients ke kawan hi ka jing sumar ni ru ni smau thu ban namba ka don hi ka hok ka jong ki na ka banta ban long ka kan don ya ka hok jong ka privacy ban dignity ka jong ki te ha kata ka jing ya share pat para maki kadai hi ka baki share para kalik si te ban ong na ekalik te ngamla ban bu dia na do kata ka sapriang ban te kan dei hi nam tai don hi ki bri mana bahar ki ba ki ba share ka video anak ka tim hi ki be ki badan la kan tu ki ringi kan ka video tambah hadin ba la ring kan video pat kadai ta ka jinia ya share para kalik si dei hi shabar dei para kalik si ki share doktor te nang tahi pati ni sila pan su ong be hi ba kan de hi nai we na kita ki ba pen la ka sa shi par lok la ni ki para colleagues ti ka sa por nang ta te halor kani ngaru kum ba ki de ki nang tre ki jonga ka ba kami ya kani ka jing duna ka jing bakla ba kani ka long shi ka jing thut na ka banta ki mu ka long yin bat na kam ta ka jongi hiru ba ni la kum mu la kum ben kenya ka right jong ki patients halor kata ka ba ban om pan yada ya ka privacy ki jongki te halor kani hi ngaru nga himkhia bat na la address ki staff patru pangin ha ban bu ba de ki kandon na ka banta ki staff baro hi ba kan dei ba kan long hi da ka rule ka ba berking na kam ta ka jongi hi ba kan don ka jing te la kam halor mu ban khmi ba kan don ka jing ja ban om ba bangin thap mo ya ka privacy ka jong ki ke te kam dei tam ka kum kani ka jing ja rei la da dei sa ki we ru hin bun jat hi ke ba benta kala ban sawan mo ya ka ba kham long sensitive ti kani ru ka long very sensitive ti mangi kum ki medical professional pa de don ka por ka ba kim ngim das mo thu ba ka long sensitive hadu kan no na man ka yang i ti ha ka kam ka jong yu i man ka sni ni trai man ka sni rei ka kata ka jing mut la ni ka jing long ba te ban ong long mature ban smooth ba kala ban poi put ayu ban
penwarna pada dah kiwe ke jengmut ti ngasung thu ba kadon ke jeng duna halor kani bat ngin sakmi ba kan longshu kum kani ke jengja ti kani ke dei tangka jeng pensyai halor kani ke jeng pensokyang ya tu video bat ngana kalian jong hospital ru mu nga snow thu ba kala dei hi ke jeng duna kalian ke jengi ti halor kani ba kham tam naka long yin ka ba itu ikana pret i wan mu na pam ma naka benda lagi staff ke jonga ba kala don kani ke jeng duna halor kani ba kala poi ke jeng pensokyang ya kani ka video ti tam kuntahi te halor ka kubor ka bang ko apan ai pat cheki pat ba halor kani ka jing ja jong tu jing hitom jong tu ikna kalong kani ba kani ka jing hitom jong ini kena hi ka dei ka jing mong ka bala kham slem bat ba iklem yo ya ka jing sumar ka ba biang ban pendekut no lani ban arrest no ya kata ka infection ka ba laman halor ka tu ka jakka ka bala kudung te kani hi ka dei ka ba mi ju i man na ka por bala ka don ka jing slem ka jing sumar jong ka jing pang ti kam tam kum ya ka jing mong ya ka jing mansau ti kan don be hi na mar ba kala don ka jing pra ka met ka ba la shu ban ya da ka met ya la di hi kan don bo shu ban ya la don kam ya kam ban sumar kan ban ya rap pa ya ka met ba kan pan khia ti ka jing pan khia de he ka ba boni ka wan be hi na ka met jong hi re na da kam la ti kan ba ka dei ban don ka jing ya rap ti kan ni ka kes ka bala jah do ka ni ru ka dei hi na ka ba kham slem ba klem yo jing sumar ka ba biang ti ka dei hi kan ba ka tu ya barok mu la da ka don ka nu ka jing sumar bala don ka jing bang la ni ka don ka jing sao ni ka don ka jing duna mu ka khot met kam ka ban wat jing ya rap kham kloi ti ki ni ki jing bang le ki ba kham he ki ba kham jur ka kata bun sin hi ka jing sumar ka jong ki ka dei hi tang ka por ba lap kham kloi ti kum ya ka ni ka jing mong ru ka bala don ya ka infection la dei ba lap kham kloi ta ka ba ta kam jing da poi du kan ni ba du kan duna ka jing hitom na kan dai tu ba don kum ka ni ka jing bang ti halor ka ni ka kes ba hoot ka la don ka jing ong ba ka don ka jing sumar ka ba wan jing sumar shani hetai nda ka jing sumar kam na da dei nam dulu lada kami rap dani kanang puot kam kata lada ban don kan ban buat inti ban kiu kam shaning ti kum mangiru aga tu kesli ya bangi sumari ini kelum ngilap ka dei ka jing sumar ka bangi ngimla aga benda ka jongi tingi refer no e kan ka kes ti ba ki ni o ban lek no shi ki jaka ki ba kam haning ni ong refer to higher center ila lek shi shlom ru ti nama bangi suthu ba ni kam shingan ban sumarani ti kum juru ha kini yang kisah nada kidon ki doktor hajan ki bawa don apo nong hashtau lani ki jaka sumar hajan tanggal season itu bakam jaka bakam jam lani bakam koi kadon ka jing kam jur lani kan ne ka jing pang jing hitom de ban lek ban wat jing sumar pat na kam shanen ke di lada lengi lek kam ni kam katakan ngan na kam ta ka jomi ke Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmantoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya